Ayo, hello para aku no bilang nilai poi yang mentah sekawai pat ka video teh hakat ni ka video ka mentah ini pet kini ki artis kini ki hip hop rappers ki hip hop artis ini pet kini kamtama pilih ki ba hip hop ki ba rwai rap ya ini pet kini ki rappers mo kini ki nong rwai kini ki artis ki ba bet ba rapis ngaptan ka sur jumki apa ki rwai pirong ba pin sarang mut bakim dei ki khasi pin mut baki dei ki phareng who are this nigga pin salong ta tamba kini ki khasi jangi bat ngarang pi kibat tibet ba ngarang pi kini ki dei ki underrated artist underrated rappers namar ba malai ki bet ba ki trem ba tang ba ki brio ki ba tip shpang jungki ki brio ki ba esngau jurai jungki pa ki duna ba ki brio ba tip kini kim dan ki ba bun ba tip shpang kini Mara ki bet baharu tama ki duna ki brio batip namar ba balai kawai kalong ba hani haja ka jungi ka that ba ka ni kawai ka jinglong ba kini ki brio ki long tang bala ale bala rwai ki phareng bala kran ki phareng kamut ba masuk ka jing kersan namar ba balai ba kila ba kimut ba kimde ki brio ki ba it ka khasi ba it ya ka kentin na jong mre kumta what you kan ba long kumta ba lara long kumta ni nam poison national para khasi ni de ban support be ai be ka jingkersan lara ki roi ra ka phareng la ki roi ra ka tin ayu re ni de be ra ka jingkersan namar ba habai ki le ka phareng habai ki roi phareng ki kwa ba ki we ki brio ro ki we ki chakaro kin so thogan ba kin tap shpang kini ki khasi shpang kini ba ki khna ba ki kin tap ma ba wa ki khasi ki trema ma ba wa ki la ban le haro kan ni re te dal ta na khasi roi ta na khasi kon sakut betang ni ha khasi jungi kibriu shabar kinum tip kinum tip shpangani ka khasi jungi kinum tip shpangjungi bangi tepet bangi tremba nre hot ni de bershkar shane ki lara la phareng ru biang lara la khasi ru biang ma kamta kwa emban ki we kibriu ki kin tip kwa emban grow ban expand ni le mde ban sakut tang haju te operation national te wa ni ne pet kini ki nong rwai ki pa bet ba kini kertang u gavin versify but J please kani ka jurai kertang ka vision22 ki barang suplashan tingin pelang kani ni le reaction kani ka video namar ba ka baswa namar ba pure pin ani pin sa baswa kamtam kini ki hip hop fans ma yana pe kini app tika jing kersan ki dan ka link ka po description kani ka channel de nginya kersan ki ni like and subscribe nginya nak por para khasi ni re ban ya long ta mde ban ya bishni mde ban ya khan ba tang bala bam le shara khasina bala kran phareng bala le ta kamut la khan bet ba ni de ki inkhong shang mat na ta re ni ne spot ki wat la de kumno ru kadai nam paro kadai nam ha te yang ni stang yang ni pet nyok kan ni ka video chalo ni ne pet nyok ki ne ki guy vision22 ai Pesa, wow. Ini nigga bare. Sampai surgi. My gang on lit. We about to get busy. We on the drip. We about to get busy. My gang on grip. We about to get busy. You about to get hit. We about to get busy. My gang on lit. We about to get busy. We on the drip. We about to get busy. My gang on grip. We about to get busy. They wanna see me lost. That's why I carry a cross. Yeah, they play no balls. Versify, yo. Shaking the whole universe. Yeah, I got that rap, that curse. I'm just so bad karma, coming through like a fucking trauma. Kali ala de pila biang na am. Habaya ki we big rap in a dien. Besang ishi angking kita. Henry haki big long ka bapa. Hey, long ka bapa. They wanna pull up, let's go bang. Certified G's, my gang go bang. Walking our own way with big tanks. I ain't no gangster, but I go bang. Best one on the right. Wanna test me, killing them like I'm Killer B. It's versified, my words won't die. Now let's get busy. We about to get busy. I like that. My gang on lit. We about to get busy. We on the drip. We about to get busy. My gang on grip. We about to get busy. You about to get hit. We about to get busy. My gang on lit. We about to get busy. We on the drip. We about to get busy. My gang on grip. We about to get busy.
You about to get hit. You about to get hit. Can't Wow. miss what you never had. Man, them haters be hating, I make them mad. No, we J make the Priest. scene, then we do the dash. Wow. Get what it is, I ain't finna brag. I'ma get that bag, I'ma get that cash. Yeah, I'm blowing up, man, I'm finna blast off. If we got Stop, problems, sir. I'm putting my mask on. Pull up on your block, homie, let's get some. Beat your dumb ass like a big drum. Sweaty rappers really wanna get some. Hottest for my city, bitch, don't act dumb. I don't get the love that I deserve, but bitch, I don't care, I'm a fighter. All the hate that you throwing got me ballin' hard, you know I ain't stopping, bitch, nah, nah. Remember days in the hood, she was fucked up. Took a message, told me to boss up. Run it up, gotta run all the bands off. Hey, whoa, what a song, what a song. อันนี้ Malcolm and Supai อันนี้ก็จริงไรพี่นั่นปลัก what อะจริงไรชาบพี่ไรน้ำก็จริงไรกินนี่กี่บาทฮิปฮอปคำตำเลยพี่สาวสุดรัดพี่สาวสุดรัดชากันนี่จริงไรเบ็ดปลักนี่จริงไรไปตั้งกับสุรจงกิรุไปตั้งกับฟลูรุว้าวไปตั้งกับลิริกส์รุว้าวช่างไหมว้าวฮอดที่ฮอดสกอปมันสกอปปลักไอ้กิจกรรมนี้กินนี่ไปกินนี่กี่ไก่กินนี่กี่นิกะน้องนะน้องนิกะ sorry แต่ฮอดน้องแต่ฮอดกว่ามันmakan ikan music kan ikan hip hop scene sini syari jengi kadang red bah kadang duna bah tingin ya lah ini ya ai kan ini ya kersan baik kan bahkan dang he mah kadang maki berius kiwe jaka kiwe kiri kini iba wow khasi jengi wow terima ban rayam tu wow ani ngaruh hablet dak syari khasi ki phareng song wow ngaruh hablet dak syari khasi ni ngarat pet lek kini wow ki terima dak kumna ki kham trim ban ngir ki phareng kumna amta ki serang tan te ha ngire ban nang tan ngire ban pen is ka perthaya bagi tough ma bagi tough ngire tough guy ma kumta ha nyimde ban bishni nyimde ban ayu ngire ban kersan ban maka jeng kersan kare kawai lar pih me kersan ta merang me kersan tamangi para do persnam bar diri khasi ngire kersan iwe pen kentiu iwe lar de haka khasi na haka phareng na haka ktin ayu ru han rei ngire ban lakumta ngire pen ika jingit ngire ban pen ika donut ka bah iwe ma han rei te poison nasional. Hai te kumta. Aku wan ong ipi. Saya subscribe bahaya kan ni channel jengki saya ai kan kersan. Kam tama pi ki ba ya bas hip hop bas you. Aro bas bah te kumta. Haon. Kulo shibun bar ngin saya sampat aku ke video. Bye bye.